Kubor nakaslem jong unong san hima. Manomtot kakam kajam na magkajimbang biyang kaboarding. One shaka orange electrical long sopo not my nakabenta ki diesel generator. Lek ding pau so diao kan ba ong ba kila wan ban ya kendu te kila wan kanang ngaru ngayu snow na ka office sungi na ya ken ya katahi ba kila pha ka jing tip sa sarkar ban ya ken pen bai ya kirkom man li ya ki sri lai mo kumbala don ka jing mai phang so par india de henry wan don kum kata pat tingala lengo kumnu la super sange henry te la te ban ya ken so empat long ru na thai kam lai Lada long ya, lada yuk banyak keren dalam persangnya na ya cuma tu. Itu mengumta kan. Namar fi ka sarkar jongi ne ka sarkar yang kiwairu. Apa inu ilam balang kamtam ka kami ka kecing long jongi ki kecing skrible yang ni. Ka ba airu ya kecing sakri ka ba khamba fi je miru da phengi ki balang jongi yang ni po ka jela jongi. Ka aging trelang ru ta ya kane ka yu. Ki tinda day ki front warrior makanaru kilong ikan. Teni te tongim super sha ya kata ka jum like por ten rengi snow diaw lada yaki nong ilam balang kim sim khaban ya kren kan mo. Outcome jo ki kren da kalong kat kum ka situation ni lu sutu i kata. Kita kan fi. Di kum nong alam jo kaseng SDP bas syarlang ya sarkar. Kejing penpau jong fi man. Ngate ngandalek ya kendu markmat te ngan ong baik ba pidei ban khot ya kren ya. Ya kinong ilam balang. Clear message kan ai kam ta. Marbelei kejing khot ya ki kalong to kamut tang ya ka ba kin yo ban ya seng pa ba. We also very much concerned ya kata ka to kole le se kam palong ne kan long ru ni kan. Then re i tip shai ba borbalang ru ki ya ton ka rule ka bes bang ni ban ya telang ba ka sarkar hak bede bat kan ni ka ban combat ne ban control ya kejing sakhet kene kejing pangpi dengi kentu ya ka sarkar yu si sa jengi bu khot ya kren ya ki da kata ka bom la laju manin sing tip ka ya daw ni tengem tip mo de ban long pat ke ni kren kan da kono ko por ba ulai ken da ulai manin ngam tai Di pila i dan kam pino lagi mana nama san benai mo la ya kita. Te fi ka kaladon kam ban peli gi mene da ka bakat kum ka jing ya burunti ya kata ka rule ka ain mo. Nomor ngi le ki palang ki babun ki jungi hakane kari ki jungi ngi kwa hapan isimanta hakini sengwat kam ta kan ka jingpang mo khau mo ka baya kendu la kalong kan hun barit ka khamsong kun ka khamsong sirhem gain ong kum ta mangi ta si ong ka jing sirhem mo ban bu ka jing ya seng kerpang ni ki jing ma jo ka chai kan tu na ka jingpang corona ka ba ar teru mi tip shai ba ki balang ki jongi ki babun yeng hala ki kijak na ka banta ban ron ya office jogro nu ka hun balang mo da ka bangiyo ban wan sing sing da ni ailat ne kan diet ka kum ka rule kan yarap khamba si shu ka bangi mo ban yo ban kam tame ban ong ban re se ka fon jongi kum ki balang ki bayeng ala ki bijak na ka banta ka tituti num se chan jong ki bor balang to hakabedei bat ka hakadei ba ka jing hakabedi bakajing kapen sange kana liang usia menesta hakabedi bakajing kedua nakaliang jaga balang usia menesta menengas ngi ingin scam kalong nakaliang jing ngin hap ban soto bangi de gibriu habade yu de gibriu kadan kajimbet pambiang hang liang tai de menengas ngi ka cancellation jong ka meeting jong KGP assembly batn usia menesta ngai scam kembang nakaliang jong usia menesta lapan syai Deputy Chief Minister la pensyai baka jing cancel ya ka meeting nakaliang jong sorka Chief Minister Deputy Chief Minister bat kinong liang niam ka bakam ko san ne ka singi ka long ba lang don su menta ki positive case bala yo ang ti post secretariat
nakabenta ka safety jong lang baro ka sarkar ka hapan perkhan nakabenta yo dan kanu ka sarkar ngai scam kala ikham ha wan syo ban cancel ru ka sarkar kala consult hi ya ki health expert ka meeting ila khot ngile ka ka meeting kini ki staff was secretary ki don ki bla yo positive ladangi pelong yang ni meeting kalong kumno pi ngai scam kalong ban nakaliang sarkar habadi mula shim ka advice na ki na health expert kala shim ka rai kalong nam ka jingbit jingbiang hakajuk opor kalong ban kadam dan mata kalong kumno ka jingbit manno nakaliang ga jongi in hap song thu ha ngala pan kam mane ga we kalong ba ngi de ki brio de teng banak liang jong iru teng ngai bu ka meeting nakidau pemlakyat hapan kansen to ho ki tu ki ba pen ki meeting ka don hi ka jing sngo de nak liang jong i pada kalong bangim di anak ba jing sngo kalong ba ka penia yangi bala da jar khat ba ka biang ka bit kadam don jinge kan nakaliang jong ai sarkar bare kendu ba ki chot sida ka sarkar ngi hap sum ka sarkar ki pai ba baro ki buram ha kalong ye ki chot sida ngi barkhot nakaliang ga jong i buram la ki de da ga de no ki pastor no besan la ka de ga ba balang la ka de mata ki la ka de ki father la ka de sister la ka de ki hadri de barkhot ngi buram nyong ba ki de ki nong lam niam yo penyai kalong nak betah ka jong haka pedi ka jingong kerja mesin giburom ha yaki di hang ni nga jing hang ni nga sko kalong ba ka jing cancel ya ka meeting nakali nga jong ngim ban shim da kumoi ka sarkar ka perkhat nam ta ka jingbit jingbiang jong ka jingko jingkhya bat benin ka sngi ka don sakoi pada ka we ka option pada benin ka sngi ka jing keduk jong shim minister ba ka chot sida ka yan kasuan pada gawe ka sedon gawe de reaction pada nakawi pada ka benta jogi brihi ban ong ban nakali ang ship banasta ula break ya ka protocol barki haba nakali ang jog health department dakalap kanu ka yeng kanu ka dukan kanu ka ben kanu ki kam ke jam ngasla positive case immediately only matters of half an hours or 1 hours ka health department kala issue ya construction ba kata ka jaga la close pisu ang ni ka piang ni ka hangtang di hapsu ba ka slong hi sko thu ka jing phe dong secretariat ka den office ka ba he ba ban pe nam ta ka jala hi bar oi de ka sarkar nga scam ka perkhat hanur kom men le ban khang secretariat do ka nam lok komnor kom ban le sarkar ka perkhat ba ka no kai ba ka ban le nam ta ka jingbit jingbiang de nata ka daw nga shimbek wat nakali nga jongang ngam shim tong ka jeken mo shim nasta la ni bana kali ang deputy shim nasta bas bang kani de nga shim tong ni ka wei kalong bang nakali nga sarkar ka pakhat nam ta ka jingbit jingbiang jong pai ba nata ka daw ka meeting hapan cancel temporary asipo hapan postpone mri bana cancel ni asipo postpone nam ta ka ban nam ta ka jingko ka jingkhya